ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Karanti Sports Club kabalong kaway ni kikinhon yele kai football balapau khmat bha hapo kani ka jilla Meghalaya hagani ka kanti kala thau history ban yorung shakalumpung yele kai football I-League second division ya kabala panyai da ka All India Football Federation kaban salong ha ka Sautarik ubnai Risau menta usnem arhajar arpuwe managing director jong Karanti Sports Club uba walam kupar kharpran haka jingya keren bat kilat pathai khubor haka laitrik ubnai nailor arhajar arpuwei ula penpau yaka jing sngongo shikadai yaka All India Football Federation kabala island yaka ne kinhon yele kai ban mi madan haka second division jong ka I-League hapdeng ki jingya linti kiba bat kiba juan shushu uba walam kupar ula ongru baki rang yele kai jong ka club hi barok kawai kila nang yo mensim shushu daka jingwan penyaso jong urang yele kai bala i bha ya ubala tip kerteng ku Chester Paul lingdo ubala yo ban mi khman haki club yele kai ba pher jong kari India bat kumju ru usamla shin soktung usamla Alan L Nongbri meban kraw ke walang ubadai ru captain ban usamla ban pen kraw nam nong klaw ke bala sha pen kham tilang kum ki captain jong kene ka kinhon hakajo ko poru ba wanlam ula ai khublei kerpang ru ya ka MLA jong ka East Shillong constituency ka Dr. Maisel Amperin Lingdo ka bala no senyang shaka club hadu shilak tengka kum ka jing ai mensem ya ka jing ya lenti jong ka club nang ne shakman Jadi berkreat ke jongi kalau ban rung saka I-League Commission kam de ka kam ka pasok ni hab ban berkreat ki kor Islam mala da ting isu I tang bangi pe baki kena ki le akai ki kena ki adan hamadan ke isuk pelan inrei ban berkreat ngini ki kor Islam kalau ka ba sebab pelan ni hab ban trei bat miet bat sgi baru si benar ban berkreat ban benbet ban biang bat kan bat ni ke jing anut ke jing ni kam long ka basi so bat mentahi flai in nadu baka AIFF kala pelat ya kitu shipop di tim ki ban participate ya kini ka second division ID bat ikmen ba kani Karanti Football Club ba nani hi ga molai kam tam nani na mau da baki nilayo shisha haka map road map jong ka India ka ba kala kadai ka Karanti Football Club ka qualify na mata kani second division ID nani kamtam bini iya karut map le ka North East iwe na I North East ru kimdan ndai Karanti Football Club kadan hakani ka map bani ni pun ai bu play kalong ka ba ka di ke play la ke ai la play try kan ra uklem ino yang ina du bangi sedang jing angdut ke jongi ka ba ni ka vision ke jongi ka club kalong ban in ken tiu ya I jong le jong kamtam na ki ngakwa ban ai la ya kani ka ya ki players ya kani ka platform nang ba kini ki players ki jongi ki badan ki potential kini I pat kini yo ya kala galeti ban yo ile kaya ISL ba kam tam ya ka national team kata kadi ki jungtu ba ka vision jong ka club but shwabangin yo ya kani ka second nation ID ngala stur pa ko bangili bit ya ka I-League bangili bidding na mata ka light ka slot ka ba light ka AIFF hang tu ni su tho ba tang mangi ngim long re ke ka la kalenti ka long bangas ngomo ba nga ya kendo ya I RT Nongrum I badi I founder and CEO jong ka sport and entertainment I long consultancy jong ka Karanti Football Club bat kum ju ru ya I Wanshan Kharkrang I belong treasurer jong ka MFA ba kini ki armut kisah klem maki ngi belum la ban poi shadow kani ka thong di limba jong ki baki la ban play kala kalenti lingba jong I RT baka team ke jong ki ka Infinite Sport and Entertainment bala penjana bhai ni ki kap kisla ki jong ni ba lingba jong ki kalong sisa ka burompat ya ka mikliahi bangi la ban participate ya kini second division ID na kaleng ka club hi ngi ha preng ke jingwan jong no kanika pandemic ka klam COVID-19
hakini ki Arsenal kalong shisha ka jingdu ka background nam ta ka club henry ka jing kini ki company ru kila struggle lang kimla ban bay ya ka club ma ba kawan kan limbani ka club bat kumju ro yangi bat ngi ko ka club ni lai keren su tho bat ki players bat ka management kalong ba hapadeng jo kini ki jing ka background henry ka club ka klem du ya ta ka jing kermen ban lek ban participate ya kan is condition I league wat lang ngim don sipon ya kata ka financially henry ngila lek ban ya kan du what is sport minister what ya ki reushment ki bala ban support henry kum ka club hadu mantahi kalong ba ngidang ya yai telun hi lingba ki jing la jong ki reushment IWR bat kini ki reushment IWR kat no kin la ban henry hadu mantahi ka club kalong ba shwa bangin lek chatiru kalau don lupa kanika bangi hak ban bu ya ka bank guarantee ko ba arab sanat ya kanika bank guarantee la yarap dai wanchan karkaran but ya ka infinite sport entertainment balong founder but CEO jong iba arkinong room but ngidas ngungu inshallah lada mdan maki pimdom la bani iba karenti sports club kan yo ban participate but mentahi nang ni khmat kalong ba ngin lek bani kedu biang ya ka sport ya sport minister but ya ka government hi kumju kidan gi scheme ke ba ni la tip sai kalong kumna central rural development fund ru ka ba nakaliang chief minister ula ban fund ya ka renti football club ni la don stang kini kiski ngin lek bani kedu but ngin lek ya kedu hiru yo sport minister namar ba ka last marka ni ka fixture kalami but kala long kerkie yangi but ngiru nak club ngin lek ya kedu kerkie but katu kat ni ki company ngin sa penbanasian dan ngila dep sign contract ya ki hakini kiski ngin sa khot biang ya ki media ban penbana kino ki company ki ban support but as of now ngim paklah ban ong ba kini ki company ki ban support throughout this tournament but ya ki tournament ki ban wan hadian ngi ko club kalong ba kini ki don i local MLA ru ila depai tu ka arlak jogi nak scheme jogi but MDC ibala aju ya dan dekat bat ngi bet kum kindiat kan soi ila ban terong da kini ki bisa ki bang yo kindiat what ki members ki sei lang nang ta kini ki briefment ki ba i yani ki ba ki ai lang man kindiat ni la ban pentelun yang ini bisa iba kindiat ka ban tolong pat ya ka mamba ban yo yak description nai lik kam ka basu ni hab ya kini ki jing ka bakrau but kum ka klop ngila pendap ya tu ka first vaccination mak ka kriteria jong ka AIFF la ki pa ya tu vaksin ngimla ban participate de kum klop ngila dap le mentang in hab so second dose shwa bagi make participate ikadi gas condition I link but financially hi dangi kren kalong pa ka jinglut hi ka bebo board ndre ke yo pat ni ngidang duna ndre hapring jong ki duna jong ngim pala ban siulut ya ketulap ya ki players ndre ngila don ke ya kren ba ki players kalong ba da ke ji stu jimut jongi ba ki players ba la da ngiyo pat mentak na ki company mentak ki baki sekular ki ban sa ai hang ni pangin sala ban make sure bangila ban siu tulap ki players nang ta bangila ban lek ban need ya ni financial requirements jongi te kan sup sebab ladaki nak sport department na minister of sport nak government ki rap lang na jong iba sam but ki liquor company ki buy in sokren through this pat mila ban pen long satisfy ya ka ai ka pa ni ko ban lek ya description ID ke ban lek tingin lek by 13 or 14 pat khat line ne khat sao tarik in mentau na ni na namar bangi hable ya ka bible 10 days hang thia Bangalore shua bangin kelan met ko bastio shua ka first game kalong haka south ring persya ka Rajasthan United FC haka Andrew Tarik pat persya Hyderabad Sport Kashmir nanta pat haka khatlai tarik ya FC Bangalore bat haka khatlai tarik ya ka bat ya ka Madan Maharaj FC
kini ki fixture jongi haka first preliminary round kan kalau bangi haban kita art group fi gap ya kita cari ke group bat ka kita atli ki group but kani ka group ko jongi kalong very strong group ka bangi right from the start ni hab ban dedicate jong bangi hab ban job in each and every game la ngi ma ban job nadu ka bas dan kala pa yang ban ngin qualify sa main round marah ka main round only the two top team bakin leg ban qualify sa main round jadi terkadau kalong ba ngam don jing hadu menta kumu go ngai i baki players kila long well set kila ada ni ka quality kila ada taste ya ka high level but ngai itu baka quality ka baki kidan ki kena kasi ki jongi ka shomi satang ka men sem kum no ba kinyele amadan henry ka quality ban compare baki lara kidan ki coaches dan ki brio ki well wishes ki ba ongi brief him shim ya ki foreigner brief him shim ya ki khala cha ngong hatam ko wei nadu ni kong ngim di ban thok ngim di ban syukur ki players ngim di ban thok ban syukur ya ki pai ba ki bai i bekerjaan hadu menta mene kalong bangi la de ong ba ngin pemi be tang da ki khana jong na jong khnang ba kan ne hi fin sei i ndai tang hak bagi keren ya ka campaign ni ki players ki jong hi ki ban ai ban met ban sim khnang bangin la ban wan ra pa ya kan ka thong jo ki jing jo ke second division I league bangin la ban yorum sinan saka I league tadi hi ka bang na kalyang juga kum coach ko kalong ba ngam don hesitate bang nyalam ni ka team ngam don jing ting ye la ki wei pat ki don ki foreigners ki don kita ki kala ki ba kle I have no fear ban mar ba kini ki kena i jongi ki bela kala don ka quality kin sa show be nadu ka sau tari hadu khalai tari hadu ngin daily sinan ya ka bin rounds Sutu iba kejendam kami mempunyai football club ini lagi sports club kami lagi besok di hari yang ketua pada long ngalak lain nasional club kita pada sekiwi kiba Asian Bentang dan kini tutir wakwa iban alang kan gaji semua yang baru kau iban bentalang bak negara nanti football club duduk kita kiba seng ke club duduk kita kiba perkirap persat musim ke club kita kiba penem ke club nomor sipor ke club la janjak noh ti dah kajingi dan bentalang jong katu kan ingot ki bayala ban tenrong lang ya kalingkor jong klub ni somehow ngila laban pen im ka klub ti menta kajing songo ka basikat ai yang haban ai kini members ki beran menta bat ka ti football club nomor ba long kini ka office ni kayeng jong ni tengah kasi iba ka dedication jong ki ti ngasi ong hi long ba long hard work pace unlock please spot mo marba kidan arti arsin ki kap bang ki ni si beji mir ni kidang etrai pan penbiang kita ki documentation nak ong ba long menai ong ba si first thing ki players ho ngidan ki quality players ndrai ban lek documentation kini kita ban submit kita ki network asset gitu just lots of criteria ban meet ya mas jongka all your football federation te nakaliang jungi tengah ngapat di to bisa seman bahe do tangi tingin di kibrang sedang tangba bingi di fans jong club long kelalong sam ki patron jong club whatever sponsorship ngila ban ai nakaliang ka jungi ngila kersa di ngasim ya kani ka kaburu ba kentulang ikiwe kan local businessman jungi nomor fi haban sutu ba daga jingrong jong garanti mentah second division I league klabo biang ya ka Meghalaya ka football map jong ka India TKA ka vision jong Indonesia jong whole team jong ni football club ibran mentahi kalong ban ai ka platform kena kasih jungi ba kini on showcase biang ya ka talent jong ki kena mungkin sa ban scout la kadai ya Indian football team dan ya kadai ki ISL clubs te kipen semua ini ya kata te ngamdai tang ngamroi nga konsalan kat lu ningot ki perlok bitri business lang ni ba firstly it's a community based club ka club oban pengki wiki kena kasih jungi secondly di club na mulai mengitip di hotbed i jong jogi footballers apa state jungi te on that note ngi dan bentalang ka club te hot kidan ki liquor companies ki Nico Oil Company ke bangai tray mangar ada biar keren hi ki
Te nakaliang kali ke company employ kindan ke companies ki sponsor te nakaliang ka oil company pada katu a little bit of the competition ka panya namar dia ban get sponsorship through that corporate social responsibility scheme. Te nakaliang jungilong ini long these are very dedicated lot namar they have to produce that 12A certification and the ETG certification. Ikini baru kita gila dap biang dot. Te as per to 12A certification bag ETG certification ni yang tu ba long it's applicable to all the corporations. Umut ba ang tu kanum dei tangga Bharat Petroleum ka bangat tray mga mondolor jung BPCL dan kadan sa IOCL, HPCL, even kani puru for that matter. Kini ri long liable ban haban I sponsorship di kini club through their corporate social responsibility scheme. Tama ke training ka ba long important ba nam ta jongi ba ni tep ba ka competition kam dei show ka ba baret baria kala de ka competition ka one of the topmost competition hande hari ka jongi te ka ki teams ki banwan ru ki teams ki ba khlain ki bala pen kre ba ta ka da ka jing pen kre ka jongi kala long sha ka ba yetli shi sha ka wei ba ni la pen kre si ban met ban sim bangin yo bangin le competition. There are some things bangi ngidan kam bangin penbaik regarding when ni nakaran sepang bagi jingwan ni ka pandemic ni klem yo show bangin le kai game match between teams te kalong kala sim kam janjari ngi bat menta ka jing ailat jong government ba bangi kala long open bangin le contact sports te kala long ge ka ba kawas hotanat anta jongi kena bangi yo bangin ya kun friendly mo ngin yo ngin maintain ka game fitness ka jongi bat ngin lan sibon na ka game ka bangi la bangin le bat pasai ki weru ndai ka ban ong bangin shele tang para mangi te kan ngin sotho than kan no ka difference between ka strength bat ka weakness ka jongi bat ka jingile pasha bat ki wegi team sa ka ne ka jala ka jongi kan ya rap sibon ni kana mangi la ban kre kham ha shu don kini arngot ka aimen sim yangi ma kham tam yi tu ki players ki ba don lang ha ka team ka jongi ki ba dang sedang ban khe te ka aimen sim ki sibon kan I kan no ba kini ki thrang bat ka jing tresh tom ka jongki ling ba ka jing don lang ka jongki ni yo ban sakhi la ka jongki khamat ka jongi ba ka jing don ka lang ka jongki ka aimen sim shu yangi ma bat kan kam dei tang man aimen sim ron dei kan wan ra ya ka jing ka strength jong ka team manginang kan climb shu kan kanang bangin da lech dei jing ba ka experience ka jongki ki la ban contribute mo nam ta ka team ka jong ka jing I ka jonga te ngai I ba ki don ki team sa ba de ki la sedang ban ki la pen kre but they have foreigners ki don ki players who ki experience players te ki la pen climb shu ka team jongki ba wala ka taru ka jing pen kre ka jongi kala ka long kham strong shu namar bang ila long klan lupa ila I lupa ba maki kidan kita andre kan compare ai ba ka jing kun namar ba kat kum ka jing pen kre ka jongi ka long ka ba pura bat ka ba long klan shisha ma ka jing pen kre ka jongi kala long shisha ka bangi damut shisha om bangin chule participate andre hangtai andre ba will give everyone a top fight. Baning kong na ite nga ino siya problema po ay akalat hindi tayo nga baningi barakot ki place kasi amar ba katuganis na ba laya ni bun ki kasi ni don yata kasap andre yaka platform yun yun long ki bun ki clubs na sini ki ba ay katakalan andre ki don ki place kasi kim juyo yata kalan bun ki yun ki place ki ba wana sabay ke kajing don yaka ni ka renti sports club long kalat berkalinti ngi ki place kasi berpini kata kasap lane ya katalen ke bangi ni don mo te banya ke bangi let sabar long hawangi iba sabar kiwi ki clubs ki aila di kini ki player ki jong la jong begini ki andre hne ha jaga ni pan ni ba bunsin ki kham long kim shania ki khna jol jong te long mata ka jingdar ka lang ka jong renti but ka talents ka ba don ha kane ka jala rajungi kalong ba ningi di ban peni kan ya kata long iyo ay kata ka platform but iwe ngingi di ban lakai long di ban peni ban bangi di ban island kan ba but bangi di ban peni bangi day bangi duna kan
kumba la pini ki clubs bangin ju shajit ki player khasi bon ni player khasi ni yola sabar namar ba sabar ki I kitu ki bai lakai bha kitu ki yola English ni jungi par wala dingi lakai bharu kidang I be kata jingduna ndre nganga smuthu ba kadi ta kam sim bai khun jungi khamtam ba matai le bingia dan par khasi ne nia dan nilai salang nilai nimlong su kuntam ta para no ilaka nilai long para tenga thrai kane kan long kawai na ki ka strong points ko jungi kan ba ka jinga dan rakal lang jungi ka jinga yali practice lang man gasngi ka jinga bam ya shangkai lang man gasngi bingia dan lang hajo te kata ka pen busa be kati mo jungi kan bingia kyosh prang ha bukut gasngi te ka jinga no senyang te ni iwe piwe individually in happy banai tab ha ka bukut gasngi kamde individual game kade ka team game te kata ka jinga ai te kalong tama kajing ai ba nginda ai iwe am ngangan ai kindiat tu na kindiat uchast pon ai kindiat shi na kindiat alun na kindiat dan menu gi players ngi dingi ai kindiat am kalau long kulum lang be hajo te ndrei bangin ngan perform tanga maro itu num perform kami hab am te kalong ba iwe mangi sien bangi atrish tam langi ai lang kindiat am ko to kajing ai lang kindiat ngi iwe kaya rabi ka team bat ka pentlani ka team shobangan wan sini te ya kendo I coach I bawa I coach walam te hadin pak itu long hot kata ka explain ke jonga ke ba nga le kai mchuana nasti te nga kwa bangan samlang yaki para kasi jungi nama teng ki breu ki clean am ki ong nga ba kumno village te sida kharmo kan ne ka ha jungpi kalingkot tenga nga pat ngam don le kata kasap katalen ke bang ong ba nadon de skill ye ne kade ta kan jing trish tom ne nga kwa ban kren ban ailang I player baro ne ba kide ban trish tom ndere ba ong ban chu up tang nakiwe ba kin yu ndere ban trish tom pat ya ngade pat ni ko kalong ko memo ka chot pai ka jonga sine ngong mi kong ngayo shobangan wan sisnom tingayo ka news na po mahan badan wa kadon hailik benta tiki ofarega tamba ngakam treya kata akan yure tena tupat ka Delhi kadon mata ka skeduption alik te katuru ka khotnya tamba kan yure akan accept re tamba lemar banga kwa bangan dora kadem para kasih sene te takarang lawan pai sini dah kajikmen dah kajing yu iya garti mang yalet daki para kasih jungi daki lokal ki jungi nama hapo kajala ka jungi 4 don weiro ba kawai ka klub ka bangan letang para kasih jungi hane te ngadap dah kajikmen ka bakraw bang yu i bang yalet tang daki para kasih para kena ne te ngadap dah kajikmen ka bakraw mat ngasungo yo ko ngila ya agree kan mo na berhenti ban lon de modal apa sih kuat lah summit kita disela ke NOC dan tim KI jadi saya nak ikut banding kata tadi kuat ada tong harkana lai banai te apa sih kuat kayak kan kamu accept yang itu ka NOC jangan te kadibe kalun mentah ka transfer kadibe dulu banai dan ya naik kuliah itu full season dan tahun dulu banai kadang ngap big decision ba masih kalau ada kat tu pakar nanti kerana kerjanya struggle lang bat coach bat staff paro iba dan akan nikah kan membahas nanti bat players kunjung last name kalau cenderung last name dan lupa dan agak SPL ngamla supan omongan ni bisa teh mendak kata kalau tadi bat nak jengit pe ngawan pa sini mau ngin yo be ka screenshot ID bat apakut nila yo saya taka kapalitu te umpai so man magan ngawan na jingen buat ngayo saya taka pengikwa nadu bangai la kaya siona jong ngayo pun di jikai buat kepenlong yang kumplir long mentah kunjuru ngai ini ya siona jong ru maka katus nama ada nado ki junior level ado senior level bakal ai la play la ti ngal bangan perform maka ai league group wala ngau kan la ban perform ban ayo lihat pon mo bangan ya kai ti
dari limbagan ni kadang tipat by coach jungi dan isyani askam ini mah daga jing ke jong nai khmat jong by bangi lek kai mangi kumno tam aga I League ni aga SPL ti daga jing klub musim ke jong ikhat yani tu senam ba last year jong ka I League jong ka Shillong jong baka sa relegate no te ini ka vision ke jong bagi temu bakin tap sa ka I League bakin dia ya ka I League te ni pat krem jeng atatian kum mga alam mga kaju senam yang kuan lang sekarang ti te na tu senam ni daya face ki jeng babon bara mensiap senam ru ndak try ban tap ya ka I League tong ba bun kat ni kat tu ni di perselalang ke EFF kam simla accept ke mentapat lagi ni kalau tinggi kebangin simla ni kabu bangi yo timba ka jing sistem jadi official members ng club pro but kam tame rong ini ru players kembali lai dililang na du ni kong isi ba kam tama ka ni pandemic rong tu jing jenjar ka jongi oh ini kamai jak po na kani kabun ka jing perkat jing kuslai tambah jing dan kapat penjalut baka jing yo kani ka second division I League jungi dong ka dapat kemen shani kana bangin yo pun isya ta sa kong bangidan kong shop yang I go to play bola play club inti ya ka inti sport club akan dong halas connection I League kabar college ko jungi coach dalam peran banyak ka management ka inti ka koi kabar ka jing sistem jongki ru kabala ban poin ni sa connection I League pak kre jungi nate kawai kalau bagi standar plat punya dan perakasi mat ina sistem baru kan marka future ni player si kasong ki coach te ina sistem kena menginya future perang bat perang ru bagi poin do ka I League next year